Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hakawe ke jingjia bas nguting bat penpar nyang kriat ya ubabun balang hakaba we uhebret barang chipos nam karta ya ubalatip kerteng kum ukit borlang marbanyang ubana kasnong tengar riboy ula syak penyap dusmon haki runar bomla satya ban itu hakawe ke jaka balong kau hajan katai kasnong kat kum ke jingtiap balayuk lum laong bakate ke jingjia kalajia haka khat pratrik urempang arjar arpsau badai haka por nyau baje janmet lalap ya kamet jung ne ukhana u hebrib kit borlang udei ubadang pule haka kelas 2 haka we ke LP school kabadan haka shnong umlur bad uderu ukhon basau jong uba senshar nong henda bad kakong dayona marbanyang katkum kajinge thu jong ukpa jong ukit borlang ulong ba ukhon jong u ulami nalayeng haka sngi sajan bad laki paralok heri u klemon phaying shu bad dei tat hadu ka sngi ublei baki bru kila lap sendon ye kamet jong u na ka we ka klau hajan ketika snong haran kat ki dakmong haka durkman haka baya dei bat kani ka jingja nakaliang ki pulit kapathar khma police station kila penkit ye kamet jong ne uhebret sha civil hospital nongpo nakabenta ban pendep ye ka postmortem bat nakaliang ki kimi ki kpa jong ukit borlang ru kila ujoru daka ijar hapathar khma police station bat ka jing toket kadang ya shikmat nakabenta ban lap ye ki runar ki badon kti ban shem ye ka jing im jong khana ubam pat tiep ye kadu kadang